Menteri Rang Bado Barim ke Pakistan Imran Khan uba syaset mentah ha along Adiawala Rawalpindi na kejingdon keti Bamsam haka arpu kendai trik uyayong arjara arpusan ulamaham ya kari India de kabaong baka Pakistan kadon baro ki bentaban ai ke jubab ke babiang ya kanu ke jingtmu na kaliang ke India. Kani ke jingken tho Imran Khan ubalalong Menteri Rang Bado hapdeng kisnem arjar khat prahdo arjar arpu ar haswabo unsha kem hausnem arjar arpu lai bar arpu saw halor ke jingken no Bamsam kalawan hadin ke jingkamu Menteri Ketenaga Information and Broadcasting Atullah Tarar baka Pakistan ka yo jingte baka India katmu ban hiartma hapadeng ki arpu saw bat lai po hendrew kenta ki banwan ya gani ka jingkin tho Imran ubadeu nong elek kai cricket barim kari Pakistan labu de ka seng san hima jong ya kabalatip kom ke Pakistan Tehreek-e-Insaf haki page jong ka X hakasngi balang hakate ke jingken tho la ong ba kari India kadon iwei point san billion kinong song kadai ban le de ka jingkit khli ha ka jaka ban kta ya ka than ya ka bala tip kum ka nuclear flashpoint ka bamod ya ka Kashmir ula ban ram de ka ba ong ba ka songsup kadai ka ba kong san badam de ban shim ya ka kum ka jing khawput bat ka Pakistan kadon baro ki benta ban jubab ya ka jing tmu ke India kum bale ka sarkar jong u bala kershan ya ka rihi baro ka wei hosnem arajar khat khandai Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bhag pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya